Hallelujah. Hallelujah. Ngilin pen kraw ngilin ban yaroya kerteng ke jong try. Ke Bible ke ong da kaparingan pulia. I will exalt you, my Lord, my God the King. I will praise your name forever and ever. Every day I'll praise you and exalt your name forever and ever. Great is the Lord and most worthy of praise. His greatness no one can fathom. Amen. Kani ka peni ka jing kraw ka jong try om don bo ko mu play imani ngi pen kraw ka ten jong try na marulong ba kraw bo ba dei hok ban yo ka buram baro ngi le ba try to drive on praise him. Hallelujah. Ngi le ban thap ki ti ka bang idang rai ka bang idang rai chi rai. The call goes out, the people rise to sing. They'll sing, praise him, praise him, praise him. Let all the people praise him, praise him, praise him. Let all creation sing. All creatures of our God and King, all living things will praise. From the ends of the earth, the saints will rise to sing. They'll sing, praise him, praise him. Let all the people praise him, praise him, praise him. Let all creation sing, praise him, praise him, praise him. Let all the people praise him, praise him. Let all creation sing. Worthy to receive the glory, honor belongs to you forever. Our King and Lord, all praise belongs to you. Worthy, worthy to receive the glory, honor belongs to you forever. Our King and Lord, all praise belongs to you. Worthy, worthy to receive the glory, honor belongs to you forever. Our King and Lord, all praise belongs to you. Praise him, praise him. Let all the people praise him, praise him, praise him. Let all creation sing, praise him, praise him, praise him. Let all the people praise him, praise him, praise him. Let all creation sing. Yes, Lord. Our God is greater and our God is stronger. Lord, sing our God. And our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Yes, Lord. Water you turn into wine. You open the eyes of the blind. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you, Lord. None like you.
just worship your holy name, Lord. Jesus, for you are great, God. Try ang dami magkumi, try Jesus. Imani, pinag ka tayong jome. Iyaroya, try. Oh, hallelujah. Merong matay, try, niya kapurang paro. Yura na naman masyade. Yura na naman sikirin na ngayon. Shande rin na ngayon, try Jesus. Imani, try. Hallelujah. Yura na naman yan, naman sikirin na ngayon. Try imani, iman-crowd ka tayong jome. Hallelujah. Jesus, Lord. Try imani, try. I'm done with coming, try Jesus. Try imani, try ka ching crowd ka jome, try. Bagay mo mili, try ka jim ka jong, try Jesus. I'm done with coming, try Jesus. Oh, you want try, but money, you want to crowd ka tayong jome, try. Hallelujah, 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 try Jesus. Imani, try, even crowd ka tayong jome. Oh. Try Jesus, ngimani try. Try man ka kalamat, try man ka por ngi ka jingit ka jong try. Ngi try Jesus ka jing bha ka jong Try ngi wan try ban mani Jesus. Hallelujah, try ka puram baro ka lang siya try Jesus. Try mila bit mila kit mila ba lut baro try ki baro try ki ka bangi long try Jesus. Baro ki pop ki bangi le try mila shim lut halor ka ding kana try. Ami ai ngi ka chingi ka bana me try Jesus. Try om don ba kuma me try Jesus. Man ka por ngi wan try ban mani aming ban kraw ka tang chong me. Yes Lord. Yurala nama shandere nama sikiri nama yondere. Shandere nama yondere nama sikiri nama yondere. Lord, age to age, your love stands, Lord. Yurala nama sikiri nama yondere nama yondere. Shandere nama yondere nama yondere. Yurala nama shandere nama sikiri nama yondere. Lord Jesus, you give us life, you give us hope, Lord. May I jinkerman trying when you want try when money ka jinkra ka jami. Yes, God. You gave me hope. You made me whole. At the cross, you took my place. You showed me grace at the cross, where you died for me, and His glory appears like the light, yes, Lord, from the sun, age to age, age to age, He shines. Oh, look to the sky, hear the angels cry, singing holy, holy is the Lord. You give me hope, and you gave me hope. You made me whole at the cross, at the cross.
Tinkerman. May I Tinkerman, but meเป็นแค่หาดิมกลาเบียบยับลี
stretch your hand. Yes, Lord. Gahoksyat Trai na sin siya ka hok pag chiyo ka trai. Halor baromasyo habertay. Halor barobasyo hapertay. Halor barobasyo hapertay. Hallelujah, try Jesus. Burom long siya may try. Kajingo long siya may try. Jesus. Nyay ka burom, nyay ka jingo siya may try. Nawalang God magko may try, Jesus. Hallelujah, try. Iyarong imankrag ang layng siya may try, Jesus. Milong tang mami umaday hok pa niya ka burom baro try. Jesus. Namar milong bakraw, milong baday try, Jesus. Barom dan ubako may try. Iwan man, iwan bakraw ka tayong jami. Try. Ishong kublay shibun try ka jing kraw ka jami. Ika jing iit ka jami try, Jesus. Yes, Lord. Kublay shibun men siyang bakul. Try imani ka jing kraw ka jami. Yorala nama shandere nama sikiri nama yonde. Yorala nama shandere nama shande. Try ka buram baro kalong shami. Ka jingo baro kalong shami try. Lord, to you all the glory and the honor, God. Jesus, we praise you and we worship your holy name. Thank you, Lord Jesus. Jesus. You deserve all the glory and the honor, God. And I give you all the praise, God, Jesus. Amen. Amen. Ngay di no ay kaporang sa IMC tsaka meeting. Hello, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. เรียงสงบหายพีไว้ไปไว้ชะกะยิงกะโจตรายนะบะฮักกะจิงดรังกัดกะโจเบลยกะดอนกะจิงคเมนกะดอนกะจิงจาทัดกะดอนกะจิงกระเมนกะดอนกะโบร์กะดอนกะจิงเคียkadon ke jing suk kadon ke jing it kadon ke jing long kawai kadon kata kaburam ke jo blay ha ke jindoran kat jo try riang sngop hai pi wei pe wei para bangai be it akar teng jo Jesus Christ ki blay wan bar ki blay shim ya ke sinjam jo ke jingai ha ka ba pila ban poi ha ke ni ke jaka ban mane you try I kublay ya baro kibalaban your snow leng bakani ka kubor hakani ka step ngin chim ye ka Bible ngin penlong ye ka jingduai bada ka ba onglang ye ka ktin jo blay de ki jingduai ngin ra chi jrong ye ka Bible ngin ong ablay ngai ngoi ka ktin jo me kalong ka jing khiai ka do jonga ka jing ba mi ka ben sim jonga ka pen khoi ba ka pen thamai ye ki jing mot ye berkat jonga Kom danga priang ye kaktin jome haga jingmut jonga haga donu jonga baraka do jonga haga tengu Jesu amen amen Ini late bad nga na kaktin ka jo blay na gospel jo Matthias kalanong ka bapra bagadakot an puli kabasan Handu kabakat lai. Habau Jesu lepoi
ha Kapernaum orang ba chispa ula wan ha u ba ula kerpat ya u udong ko kenrat Shikri jongau tia aying bau pang yap Shillong udah kordit Tiu Jisu la ong ha u ngan sawan pen kia ya u Utau rang ba chispa tiu la yatu bau la ong ko kenrat ngam long ubadai ba min wan rung ha po ka ying jonga Henry shuong tang da ka ktin te on sa pen kia yau Shikri jonga na bangaru ngalong briu po ko hukum ubadan gi sipai po jonga tinga ong hau ni kilai teu lalai but how way pat ale uru wan but how Shikri jonga le yakani uru le te habau Jisu la yo snow ula kendit barula ong hagita gi babut sishang ong api wat a Israel ngam shom la shem kat kani ga jingai ngong ru api ba shibon ken ya wan na mingi bat na sep ngi bat ken ya shong shania lem baru Abraham bau Ishak bau Jacob ru ha ka himau blai henrei ki kun ka hima on shop no shaka badum chingai ba hanta on long ka balenyar bat kum dai benian baru Jisu la ong hau tau rang ba shispa to khele no kat kumba melangai kan long ru ye me te ha ka tahi ka por la pen kia yo Shikri jo o ha ka de khot ka ba ha ka de khot ka ba shipo hang ni gong tia bau Jisu la yo snow la kendit bau la ong ha kita gi babut chi shangong api wa da Israel om shom la shem ya kat kani ka chingai Hagat kot ka bakandai na bangaru ngalong priu po ko hukum ubadan ki sipai po jonga tenga ong ha u kile teulele but how way pat uru wan but how Shikri jonga le ikene uru le but hagat kot ka ba san hagat kot ka ba san but ka ban riu ka bangila puli hang ning yotu ya ka jingjia ka jong u rangba shispa but u Jisu but the Bible gi tu bau Jisu declare lene ong ya kani ka ktin bang Hashem ya ka jinge ka ba crow ka jinge ka ba crow great faith ngakwa ban kren ka ni ka por Chapang ka kantin bau Jisuang ka jingat ka bakraw. Great faith. Da ka bau yo snow yo ne rang ba shispa. Baka jingat jong u hagaktin u Jisu baru Jisuang. Ngampat ju yo snow ya kani ka jingat ka bakraw. Ngampat ju yo snow ya kani ka jingat ka bakraw. But kata ka jingai ka bakraw hagat kot ka shipo Jisuang surely I say to you I have not found such great faith not even in Israel ngam shom la shem yakani ka jingai ka bakraw what how Israel what how pai ba jo blai la banong Wat hagita ki bla tip ya ko hukum jo Moses bagi bla yo ji kai man ke ski empat judon ke jingai ka ba khat kum ka ni ke jingai ka ba kraw jong ne rang ba shispa bagata ke jingai ka ba kraw kwa ban ya benta bat pi ha ka ni ka por ban snung tu ye ka ne urang ba shispa mdai setia au jiu but Udan ru ke jingkit kli kumurang ba sipai ubayalam ye ki kenhon yo ki chispangut ki sipai kamot udan ha ka jing sensyar yo ke himaro magdogopor baulong rang ba sipai jong gata ke himarom utreru ye ke kam jong ke sorkar but what about long kat utau briu udan por baru udan ke jinget ke bangi la banong
Oh, let's say ki police, let's say ki different departments, kim da don ki riu ngai, kim da don ki ta ki nong sunshar, la ni ki ta ki priu ki bangai, yau blay. Henry ka Bible ya tu, bau niu priu, u ngai yau Jisu, u ngau tu ye ki iktir, u ngau tu ye ki ktin ka ba, u Jisu un kren, u ngau tu ru ye ki ei ka ba ulong, kumurang ba sipai. But kumta ba usyakri jong u lapang yap Shillong kordide. Lagi jing pang yap Shillong kordid. Lese ula tia hajing tia degi babun por bnai snem ba ula isnei palat. Ula wat iki cingirap lesi shem your snow bo Jisuan. Kod besan bagawan riu. Ula ong au Jisu, u syakri jonga, u pangyap Shillong, u kor dide. Agak dekat ke benyau, Jisu la ong u. Ngan sawan pen kia ya mei. Ngan sawan pen kia ya u. Lani ngan sawan si ying jo mei. Ta ke dei ke donut ke bau Jisu dan. Henreu niu priu ong dekat ke bapra. Ngam long uba bit banwan syanga. Kat kum gitu ke himarum bat ke jing sensyad ke por. Bat ba ma ulong tau rang ba sipai jong ki sis pangut. Day banwan manu banwan si ying jo u kam tam ki rang ba niam. Yo ba on wan ra e ke jing kala ha ke jing mut berkat jong ki imlang salang bar ki priu kin shem ba ke ni ke dei ke jing pen kenyu kum. Lani ke jing le persya ke himarom barwang Jisu memla banwan ying jonga kamut bau kentat u Henry kabor ka bau bat kam sya yo Jisu banwan si ying jongu dan Gibril ki ba kentat ki Gibril jo blai da ko wei pat ka rukom ka motif ka bat motif ki jingmut ka besniu ba de ki wei pat ki jingmut ba sya Shillong lene de ki jingmut bom yahap jingmut lene ki jing persya kata ka ya la ka jong Henry uni dei kata ka daw baudon ha ka iktir omlong banwan u Jisu rang baniam lene uni unong u prophet unwan ying jongu kan kata ya ka pos bat ya ka sorkar bat ya ka jing ngau jong ki wei pat ta ka dei ka jingmut ka bau ni udon hang ni Henry Wong ang ni, but only speak a word, and my servant will be healed. Jisu wat wan si ying jonga, Henry syukran tang da kaktin jomei nang ni, bau syakri jonga un kia haying. Nang tahu peteng biang hagat kot bekendai wong, namar ngaru ngadon ha ke iktir. Bad abang ong ye ki sipai po jonga kile ye kini kile pendep ye kini ke kam ki pendep habang khot ye ki marsin ai ye ke calling bell kilawan marsin yo snow ke sur jonga kila yeng bat kilale bat konta ngangai uang biang khot bekendai. And I say to this one, go, and he goes. Habangong yung ni usipaya po jonga kilay baulalet. Bangong away pat one urulawan. Bada bangong yu lay ka ni urulale yaka. Kaktin jonga gadon gabor. Namar nga don nag-iktir. Bat nga ngay ru ba mami melong utaw nong hikay baru prophet ubalada men kren de kaktin nang ni on kia usyakri jonga haying kajingat jo ne ubriu ya kaktin jo Jisu kalong kaba omsyam le shem wat de Israel rukum gani kajing ngau tu jo ne ubriu sapang ka iktir bat ka bor ka baubat upen ya connect bat usngau turu ya ke iktir ke bor ke bau Jisu dan balada kum orang ba sipai udon ke bor ban kren bat ban ong bat ban hukum
Kum juru Jesu don gabor ban kren ban ong ban hukum ban penkia yau syakri jangu. Ungai hakata gabor jong kekti nu Jesu. Bat kum tau Jesu ong kat kane ke jingai ngam syom le syem wa de Israel khat bakat wei. Hang tau Jesu ong shibun kin ya wan na mingi na sep ngi kin syong rengkat bau Abraham Ishak u Jacob bagi mau blai. Kabamut shibun ba kita ki hidden ki pakens lani kita ki dong mane blai tau kita ki priu bam ngai ki gentle ki ban yo snow ya ka kerteng u Jesu kin ngai bar kin wan ban don lang baru Abraham Ishak bau Jacob haki mau blai Henry ki kun jo ka hima kini ki bala ngai ki bala yo snow kin long bala bread no ki se ka pung gading ba ka jilan nyar bar kum dai beniat namar ba kim ngai ya ka ktin ba ki yo snow kamat kim don jinget ya ka ei bau Jesu kren ya ka ei ba kinong tul pa ki kren ya ka ei ka bau blai upan pau ya ka ei ba hukum jo blai ka kren kim tre ban ngai kim tre ban pdiang kim tre ya ka ban pentre kam ban kata ka dei ka ei ka bang yo i hagata ka chikren ka jo Jesu ya uni ubriu bat ka chi kai ang ni kalong ba ki briu ki bampat yo snow Jesu ki kloi ban ngai ba kita ki bla yo snow spang jo u kim tre ban ngai briu bam yo snow ya ke chi kai haba ki yo snow kin pliang ba kita ki yo snow ki chi kai e ya ki ban pen ngai bat ke chingkali ka wan shengipat ki bios ngau mentai ke de ke chikai hatung ilong ki kristan nge dios ngau ke chialap ngila ju pole ke bible la da long ho ot hatung nget ne em ba ka ktin jo blai ka don ka bor ban pen kia ye pi ka don ka bor ban palai ye pi ka don ka bor ban ya dai pi kadon gabor ban ya lam ya pi kadon gabor ban pen im ya wei wei banget nginget ne em ya kani ga ktin jo blai habangi pule ya ka namaru blai ulong ga ktin ga long blai bat u blai uang kom ne yo ani suang ka baning kong la dan uktin ba uktin la kenjado ba utaw la dan peng jongi ka ktin Jesu long ka ktin ublai ba u Jesu la kap peng jongi ba kani ka ktin la aya ka ban long ka jingi kai ka jing sneng ka jing kentu ka jingalam kani ka ktin jo blai ka dai ka jing pen pau ya ka plan jo blai ya ka jing mut jo blai ya ka ktin ka bo blai krenangi ya ka ta ka purpose ka plan ka ba mi na ka donu jo blai la tho ka dai ka bible kani ka ktin jo blai ka dai ka sharak ka lentia jongi kani ka ktin blai ka long ka jing kai ka an ka jo blai la pen scam peneng kani ka bible ka bangi don ba ngi puli ka long maka ka supreme authority ka boor ka bahalore ya ka ban rai ya way pa way ubriu lada on pen im ya u lada on pen im ya u lani lada un kentai ya ka ban bishar pen rem ya u lada un pediang ban yo ya ka jingim babam jukot kani ka ktin jo blai u tebet wong la ri ka tin jome hagadonu jonga banom yele pop persha sam jus pakat kandai David wong ka an jome la pen scam beneng ka jingkali kalong ujis su dan shu aga pertai Henry nginget nyam ya ka tinu blai kumbau blai kren shangi taga dei ka jingkali habangi pule ka bible ngi pediang nyam ya ka donu jongi but ngi pen trikam ya ka habang yu iki kular jo blai ngi pdiang nem de jing kularangi nengi sio snow bat ngim syom la pentrekam uni urang ba spa uong yo Jesu syukran baga ktin jo megan penkia baga kot bakalai Jesu wang ko your way and as you have believed so let it be done for you and his servants was healed that same hour
Chi suang khilet kat kom ke jingai jome yau shakri jome ying la khia habau la kali da shisha ga kantabo chi suang lek la khia haga tai ga por la pen khia yau shakri jomu ba pang yap Shillong korti de uyeng uyai uyo khia tunginong hallelujah kata ka dei ka ktin joblai Nhi ngay je ka ktin joblai unor wai samwang dan ki basania haki kali kulai haki paje pom haki spa haki jing start how brio Henry wong nga shania how try habagi shania how try yi shania haki ktin jong u habagi shania haki ktin jong u ni tep bagi ktin jong u ka scam bat kam kalano bat den mari ka tau la dagi don marway habagi puli ka bible habagi yo snowy ka chi kai habagi yo snowy ka chi alap ka ktin blai habagi ping ya ka hanta ka don ka bor ban pen khia ban pen im ban palai lut hakini kisngi Anam dan shu ke cekari shano. But anam dan jeka shong tight lene ba pila ban relax. Anam dan ke jingkermen kabala ban ai yo no priu ne ke no ri ne ke no ke jella. Anam dan ke no kabor kabala ban ai pi ka assurance lene ke jing scam ba pi don ke safety place ba ya pila pen im ya pila map la pila ya da la pila kerku like no nakaktin joblay badaba pi yo snow bala puli ya ka badaba pi ngaj ya ka kadon kabor ha kata ka jingat kata ka dai ka ai kaba ngakwa ban benta ya pi ba pin yo ika jingai ka kraw ba ka jingai ka wan da ka yo snow ka ktin blay ba ka ta ka jingai ba pi don na ka written word of God na ka dai ka bible ka bangi pule ya ka ngai ya ka ba hanta kan wan ra ka jingim ya ka mensi ka jing pen kia ika jing mo ti berkat ka jing pen kia ya ka do ka jongi ka jing pen kia ika saudong saukun jongi ka jing singan ka wan bat ka jing skaus kem ka don habangi wan ha ka ktin jongblay ka benta ka baar ngini pet benta sepang ka jingai pat jo Thomas faith ha ka gospel jo Yohanes ka lenong ba arpo But ka dekot kaba arpo sao hadu arpo kendai. Kini kadai kajiya kendo Jisu ye kesenran hadin baula mipat na jingtep bagi senran kila le tu au Thomas but ki ong ko Thomas Jisu la mipat bau Thomas uong lada ngam yo i ngam la ban ngait Ladang ngam yo i ngam la ban nget kai ke jinga you Thomas kalong seeing and believing da ka ba yo i un sanget kata ka dei ka jinga jo Thomas tungin ye pe ha ka khot ka ba ar pho san wong kum nei khot ar pho san na mar ka ta kita ki wei ki senran ki le ong u ngila yo i yo try henre ule yo tu aki lemdangan yo i haki kti jong u ya ki din jo ki prek bat bu ya ke sempre kti jonga haki ta ka din jo kita ki prek bat bu ya ke kti jonga de haki krung jong u ngan om ngait lemdangan yo i ya u lemdang yokta ye ki kti jongu ba ki din jong ki prek lemdang yo ban bu ye ki kti jonga ha ka krung jongu ka bang leo i bala sum ba ki dak jong tau sum ngan nom ngait ta ka dei
cái chính ấy dầu Thomas cái bà bốn ba thì brio cái one shake cái chính ấy đã cái bà yo i đã cái bà kta đã cái bà sma đã cái bà mat đã cái bà yo snow anda ba kita kila long kisong ingat kamu ingat anda la yo i ingat anda la yo snow ingat anda la la ban yo kta sibu dan utiu mora kemet kat badang tuat dang at kiong ngam ngat bau jisu la ban pen kia anda bau tiu morum dan syu kisong ngat uneu jing at dan syu kata kadai cái jingat yo Thomas ngat bau blai unia daya nga tabang ngadai bandon ki evidence wa ki jing pensisya kumta ngan sangat ngat yo ndang la yo i mentah pedeng jong ngadai ki jingpang kabangi kendu nganom la ban mi klumar na ying yo kempang nganom la ban trei ki kam ban le kum badai ban le ngam la ban le chi sang ba yo bun briu ngam la ya ka ban le na mar balai kani ki yo sngo kawan tanda la yo sngo pat bo ong ga sarkar mlele la lai luit menta pila ban le nhiều percent chi spa percent pila ban lum lang pila ban le kum ta ngin salet kata gade ki jingai yo Thomas but hang ni kwa bangin yo iyang ni hagat kot ka ba ar po nyo jisu wan show Thomas ong yele ka ktin hadin ka tao ong ho Thomas to ayang ni ka siyempre kti jo me but kmi ye kti jo nga to ayang ni ru ye kti jo me but bu aga krung jo nga wat long tiêu bam ngay Henry banget Jisu pau Thomas wong tua di kiti jonga tua di krung jonga me wat long bam nget Henry to long banget Jisu can hate yo Thomas u can hate yo Thomas na marbo unget dakaba yo i bar wong ngamla ban ngai kham da yo i haba ubriu dan ye ke chingpang ki sentom ki dan bat ki babun ki jat sentom jo ki chingpang mentah bau briwang ngai try un pen kia agar taung Jisu hang tau haban sutu haba kini ki sentom ki dak ki shin ki dang don kum nu ngan ngai ban pen kia baru Jisu wang yau bakum tau briu kum boong yo Thomas me wat long ubom ngai long ubanget kot ka ba arbo pra kot ka ba arbo pra Thomas tiu la ya tu ba la ong ha u try jonga ba blay jonga on daw la kta na ka ktiba na ka krung Thomas wang si shall try jonga u blay jonga agat kot ba arbo kundaw Jisu la ong how Thomas because you have seen me, you have believed. Namar me yo iyanga me mengat. Henry long bala kerku ya kita ki bangat yanga wat lada kim yo iru. Shom ong Jisu yo Thomas long bala kerku ba mengat wang mengat enda mela yo i Henry kam suk kita kam long ki jingker kui kita ki briu ki bangai wat abakim yo i ka bomot ki bomiat de ka yo i ki bomiat de ki jing yo snow ki bomiat de ki jing sma ki bomiat de ki jing mat ki bomiat de ka bakta de ka kti de ki five senses ki bomiat de kita ki santli ki bortip tu ki badon ki kam suk kita bat ki kam long bala kerku bat ka kamba ka kam trei kita ban yau tau ba yat da ka bor tip tu ban yau tau ba yat da ka jing start briu ban yau tau ba yat da ka ta ka jing yo i bat da ka ta ka jing pensisha ka ba udon shisha ban pensisha usangai
O kam suk utau bangai klem da yo i. Hallelujah. Hallelujah. Mentangi imha ka pertai. Kam dei ka beneng. Bada ka pertai si bone. Ki jingjia ki bangi yosngau. Ki bangi mat. Daladeng mat. Mentah mudur wat tang boyong kli piot ngau ka tha ka kli jero ho rkiang ka rendang mi et mod nang ta su tha ka met ka phat kom no ngi la ban ong ban ngai bau trai pen khia yang ngi mudur tang ka ta kom no ngi ngai ka khubor kan wan pen ban banong la yo de ki jing pang klam lani onom la shu ban khia lani kan sejia kumta lani kan salong kumta namar ngi osngau barkai ka bang yo i hang ni haba wan kum kita ka jingat ka supersede ka kiu sya kita ki bor tip tu kadai maka ka benta ka ban riu ka bor tip tu ka don san benta ka jingai ka long ka benta ka ban riu ka bala ban kiu halor ki bor tip tu da ka ba kamya da ka ba yo ios ngau ta amat basma kam ngap ye kata ka ngai ba ye katai ka jingai ka ngai ba ka ni ka jing pen khia kanwan ka ni ka kamba kan chia ka ni ka ngan yo im ngan yo khia bat u briu yang bat u yard bat u pla bat u scam kata ka jingat bamla ban pen khi yo u bat dei kom kita ki jingat ki bangila ban yang hap deng jong ka jing pang ji sitom hap deng jong ka jing kerdu hap deng jong ka jing hap deng jong ka persecution hap deng jong ki jing chia ki ba ngila banong om dan lat shu da kumwei pat ka jingat ka ong don ka lat ha ka jingat om ju don ka ba ong bom la shu ka jingat bor ka ong ngila hang nu pingat haga ketinu belai hau jisu haga jingkular jongu pi bat yaka pi yeng bat pi pla bat pi yo yaka tongin ong hallelujah kata kadai ke jingat kam tam magani ki por ki ba menta lada pim long ki breu jong ke jingat pim la ban challenge dang hagini ki ski kat bang dang duai haba wan kum kini ki jing mana ba ki jing ngau ba ki jing long ko pertai kum nei hadu bala penlongi ki breu ban septing ke jing kriat ke jing kala ke climate bat ke jing pang ba ke jing sitom ki babon ngawan ke jing perkan wong ladakan wan lele segeta ke great tribulation ke jing jen jarba mudur haban pli ke ki pliang jing bitar nyoteli on te no se ko pertai Jumai bakrau, tojau bakrau, bat kumta kanika nyang lartam kandat ke jingdum ke batliu-tliu. Bible kong bamla ban jamat tang si in siru ubriu bayeng hang ta unne atek nomar ke jingdum ke bampat julong mano. Bat kita ki jing sit terhaga ski, bat ki jinge bagi jimpang tojau. Nang ta on put seketuroi nyoteli ki jingjen jar on te shu sekepertai nang ta on te sekepliang jing bitar senyoteli hagada ke great revelation bat ki jingjen jar ki bakrau on ke Bible ki bampat judon meno hakapertai bat ki nomlong syuru bat ki jing kordit ke bakrau do kata-kata modur ladang iduno ike jingrong no ladang ngim ngajau jisu ladang ihapan ya leng bag de jinjan jarba kanongot ki breu ki la banyeng barga Bible gong wat hakata ka poru kini ki breu ki bla kenta yo jisu bargi bla piang ke syam yo mraklau kin tim yo blay kin ya le persya yo blay bar kin nom ngai na ba ka jinyam kala long lupa ki na mar ka jingbam ngai men sim ke syukur ba ka lam le lawan ki betul hakata ke jinjan jar wai bala ban yang watang ke jing kriat ka bangi mat ne ki sniru kala kham denam dai shisha la da pim dai ki riu ngai ba shisha pinam poi ne ke jaka namar pidon ka dau sibun banong
ngà bài ngà bàn xiong hay ying ngan pen sai yo ngà kempang yo kabit jing pang la ne yo bang ne jing ngau tlat ka met ngan nang tlat chu chu ba ban pen sai ya ying ngan le ji seng Henry pilong ki riu ngai ki berskem ba pi challenge ya kita ki jing yo ngau ki jing yo bar ki jing pen shifting pi yai da kita ka supersede da ki jing et yo pi ka ya shlendet ka bor tip tu ba pi don ha ka ne ka jing seng kambon si sham da ki ski hallelujah habangi anu jor ba ka situation ka bangi man saudong jongi tong yinong hallelujah ong yero yo try Vì cái jinget cái đây cái ta cái atir cái babila ban ya khun ya paro cái jingjia ha cái jingem jopi. Naman klem cái jinget usipai klem ukuli bat cái sulai unlang. Pumdan jingada irwem. Dan jingada unju ham serendah baik marik nong shun. Lalu nong shun wong Rajikti wahaban ra dem kolsi wahaban dem umla ban yada tang yaladiru kumnun yadai kiwai kata kadai u Kristan klem ke jinget ulong klem atiar ha ke jingim namada gadau to king ya ke jinget apo jong pi hallelujah blessed be the name of the Lord nang tangi yo iyang ni ka point kabalai faith work beyond our five senses. Kajinget, katray, siyapalat kibor tip tu. Kaita kibor tip tu. Nalaong ipimane, seeing, hearing, smelling, tasting, touching. Your your snow, sma, mat, bakta. Kini kidai, kijing pensisya kini, kidon ke connection, bat kani ka pertai. Bat kani ka bangi im kini baru ki five senses ki ktai ke jingmut ki connect shabar kad ba ka donut ka don hapo ba ka ta ka jingai ka don hapo dei na ma ka dau bangi crunch pang ka jingai ka dei maka ka benta ka ba hajrong tam jong ke ni ki san benta kabat tray kam sejurong kam kongu ini ki san benta ki bor tip tu ka tray la ka jong ka benta kumnu ka tray let no u hebrew nagstishi ki hebrew kat way le nong kat baning kong bat baar hebrew kat way le nong kat baning kong bat baar kong kumni ti ka jinget kalong kata ka jing snows cam ya kita ki ki bangi kermen kata ka jing tenju ya kita ki ki bangi mioi ka bible ka ong hangni baka jinget kalong menta now faith or faith is now Kajingat borobor ke keranya ke mentah. Lada pikirannya ke baladap. Kam daisu kajingat. Lada pikiran ke bansawan. Kadai ke jingkermen. Henry ke jingat kalong mentah. Nang tak ong biang faith is the substance of things hoped for. Kajingat kadai ke ta ke saki. Ke assurance. Kajing snooze cam. Ya ke ba fikirmen pis ngaus kementa kata ka dai kijinget kai ba fikirmen ngan ai pinuksa menta pingai bau jisun sawan ban rong no bat pinget la dau jisu wan menta ngan lai badu pinget menta ya kai ba fikirmen la syai Madur mentaga kami ka konsep yai kon haga kepo. Barga kami lenti kadon ke jingkermen ba how to benai de gesngi ngan sakha. Bat ke jinge jongka menta kalong bai kon ngan kha. Bat ini kon ngan sakha. Pikermen ya ke ai ke ba pikermen pingat. Ya ke ai ba pimioi Pingat, barka jingat,
ka kam klan ban ye ka ba yo i ka jingat ka kam klan ban ye ka bangi kermen ka jing kermen ka mot ladang yat tang ka jing kermen ka mot ngimla ban kta ngimla ban yo i ni kermen ye ka ban sawan henry ka jingat ka ladon lupa ka do anut ye kita ka ba pikermen ka jingat ka ya kam klan ban ye ka ba yo i but kumta ndala yo i kam desu ka jingat henry ka jingat wat ye kata ka bom yo i ru pingat but kata ka jingat ngingat kat kum ka ktin joblay ngingat kat kum ka kolar joblay den mare ka daw bun sin na bang yo ka report na saudong saukun habang yo ka report sa pangyaladi habang yo ye ki jing yo snow ki ak sa pang ki ba ki news ki ong ki ba ki scientist ki ong ki ba ki medical science ki ong ki ba ka pertai ki chia ngi yo snow ye kata penban kita gila ban kala kai ktin jo blay kamla ban kala bar ka jinget jo ngi kalong baga ktin u blay kala ban control ya baro ki scientist medical science ya ka pertai baro namar ka ktin jo blay la tau ka pertai da ka ktin jo blay bau blay long ba halore teng teng haba ki breu ki yo ki jingpang bar ki yo ki report bat ki le kum no ka report kalong negative kalong ke ka bom sngotenat in le non chukut no angta em ni haban le show blay ba chi ka tin jo ban ngai ba blay la ban pen kala ya kata report but da shisha bon ba ki testimony bang yo i ba wat kita ki nong sumar ki doctor ki nong oh ka ne ka tiu blay ki realize banong ka ne ka bor jo blay hallelujah hallelujah namar ublay ulong halor bagaktijo ugalong halor pada babingay yagatay kapen kalay ki saudong jong pibaro bagatangi ong kajinget te kumta ni boe ye ka nongrim jongi kay bang yo snow kay bang yo i kay ka bang isma kay ka bang itmat kay ka bang ikta bar kay ka bajia saudong ni boe ka di shane a jongi hagaktain jo blay hallelujah day halor jong ka ne ka nongrim bau breu jong ka jinget ju sarandar hagi jinji abaro breu jong ka jinget ju sngosi ye ka ei ka bajia baro breu jong ka jinget uyo i ka babha bor ka jingim jong u namar ka ktin jong blay ka ong kumta hang ning yo i ka bible ka yotu hagat khot hagi juk to Hebrew bangala pulei wang kong kumni ka khot kabal ar namor hakala pla babhai kita ki kpatamen kamot hagata ki jinget la pla babhada ki kpatamen jongi ke ki kpatamen jongi wow Abraham breu jong ka jinget yu pla kom no nget Kendai posnem kalok jongu kam don kun but mau ula jandon cispasnem hagata kajing ap ya ka kular jo blay ka baar po sansnem kalong ka bamla komno kasara kandang pun kun bar komno kan yo kun henry abau blay wong ngan ai sambai hame kadu siap kaduriau bad abau blay payo angel banong bakar ko kalok jo me kasara kan sayo kun next month next year komo ne upnai lasham snem kan yo kun Abraham unget yaka umpet kasara kabla asti kasara kabla kandai posnem kabom don shu kataka an kan nesur ya kaba kanang laban pun ban kha kamla shu henry bau play ong unget ya ktin play ban ya ka ebo yo i ya kasara hallelujah hallelujah
Ba ya kanila saki da ki kpatamen jongi haba ki ya da ki jingai shom penleron ki jingai jo Abel wai ki jinginya show play ki jingai jo Moses haba ujit ban tray ka kam jo play u inoi ka yung im jong paro but ula shashitom bat ki breu jo play ki jingai jo David ki jingai Shadrach Meshach Abednego ki jingai jo Daniel ki jingai jong ka Deborah ki jingai jong ki babon ki kantai ba ki shinrang jo play ki jingai jong kita ki apostol Jesus Christ ki jingai jong ki Kristan do ki ski ki ba wada bala pensitom ya ki mleno yau Jesus Christ wada bala set patok ki mleno iki pan playau Jesus wada bala penyap ya ki mleno na mar ki ngai bau play long bala ban pelat ya ki naga kti jong sim naga kti jong patok naga kti jong ke jingyap naga dujok hi na mar ki ngai how play on hallelujah kata ka dai ke jingai bala pla ka de kon ka ba kandai gong kum ni da ka jingai ngi snow tu bala tau ya ki pertai da ka ktinu blai ong lang boro da ka jingai nginget la tau ya ka pertai da ka ktinu blai praise God da ka nginget da ka ktin jo blai ba ba chia ka pertai kren ka kum ka ktinu blai dan mada ka daw Elijah wang kat kum ka ktinu blai nga ong ba onom don slap lai snem shiteng ha ka jingsen shad yo Ahab ka pertai bat ka mariang ka ko ngu ka ktin jo prophet blai Elijah klem don slap habla dei ka por ban slap utwai wang kat kum ka ktinu blai wala tuai ba ut slap ulawan ka pertai la tau da ka ktinu blai bat da ka ktinu blai pi kren na kren ya urang ba shispa haba ong yo jisu chu kren dang da ka ktin jo mai bo shakri jo ngau ni okia bat ani la pen kia yo haba jisu wang la kilait la pen kia shakri jo mai but you go pertai la tau da ka ktinu blai but ka jingai kalong ka ktinu blai but ka jingkan tu ya pi baro kalong but ngai ya ka ktinu blai pule ya ka da ka jingai kam ganti ya ka ktinu blai pila bandon ka jingpang ka bajur pila bandon ka jinge bajur pila bandon ka kes mokoduma pila bandon ka nokanu ka jingte jingkom henry abap yo I ba ka ktinu blai ka kren ya ka jingkular but ya ka planjo blame da jong pi kam ganti ya ka now Jeremiah ar pu kandai kat wei wang blai wang ka plan jo nga don ka plan ka babha shapang jo pi don ka plan ka babha shapang jo pi Isaiah sau pu kandai wang ka kami dang la ban klet I kun bak ai bun re nga nganom klet ya pa ko seyan ko ki breu jo blai ko ka balang nganom klet ya pa hatu ngin nom nget ya ka ni ka ktinu blai Bible gong ki sing samla ki dang kerdu bat syatngan henry ki ba syapti yo try ki nam kerdu ai babha nam mar ba kan ktinu blai nga ngai ba ka ai babha kan chianga nganom kerdu hallelujah dei halor ka ga nongrem onam pen ki ye ka ta ke jing yang ke jing ye le jo pi le ne ke jing ye kendu ka jo pi nang ta ko ong kum nei ha ga khot ka balai biang ko ong kum nei how da ka jinga ni skoto bala tau ye ka pertai da ka ktinu blai ba kom ta shom la tau ye ki ai ba yo I na kita ki ai ba pau shom la tau ya ka ai ba yo I menta ka pertai na ka bala don lupa men suam don ai don ai ka pertai kala long ka badum Bar kalalong kabam doni ay ublay ula tau ya ka pertai na kabam doni ay bar ula penlong ya ka pertai da ka ktin jong o day halor kani baga ktin jo blay kala ya kaban legi kamba
kiba lengki kin yo khon kiba pang kin yo khia na ka ta ka ba don ke jing pang on pen khia ye ki now tau briu bala yap ka pop on pen im yo u ha ka tinu blai na ka ta ka ba pim don ye bat kum ba ong ka tu ka nong serapat ngan don tang si kamu purau bat kan diat kom peniang bangan yap no baru khon ban bam ngalakut mdon Yesu ha ba ka kongu ye ka tin jo prophet blai Isaiah o Elijah kom ta ka Bible ka ong kala le thik kom ka tin jong prophet ublay bat kila im nau tau si kamu poro bat kandiat kom pniang hadu ba kan nem sniu kan kot ha Israel haba pile kan kom ka tin ublay pinom kordu ye ke ka ba pidai ka ba pidon kam. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Ni haban shania den mari dau bagi je jinga balingong tuai. Shania oblay, kren baru blay, shimya ka Bible, ngaji ka tin jo blay. Dem ko siwa kaman jongu, khot kat pat yo. Namar na kabam doni ye ublay udon. Ule. Pim doni ye ka pla, ya ka ban lay gini ka kam ka project ka behe. Pi apat duai no blay, bawun kran ya ka ta ka desire of your heart. Un ai ka ji sliang ka danut ka jompi. Bad habau ai na ka bam doni ye. Un ai ya pi nakaba pilong kabam don ji kermen u ai jing kermen nakata kaba pim don haga bor jo pi u blay u ra bat u penkup baru ai bor hanta kata gadai ka ai kabangi yo i point ka besau ka jing duai jong ka jingai kat kum ka tin jo blay haba pi duai show blay de ka jingai blay your snow yo pi Ngiyo iyang ni ya ka ktin ka joblay na ka baningkong uyones kalenong ka basan bat ka dekot ka bakat sao kat san ka ong kum ni ti ka ni ka long ka ta ka jing sko shania ka bangidon shau ni sko shania how blay shau ka mot shau blay ni sko shania how Jesus Christ ni ngay how Jesus Christ, but habangi ngaj how Jesus, habangi shani how, baladangi pan yaki eke ru, kad bakum kamon jongu, usnau yangi. Hallelujah, hallelujah. Habangi pan kad kum kamon jongu, usnau yangi. Pipan de ke jingai, kad bakum ka ktinu blay. Kat bakum ka manjo blay. But come down your snow, u your snow hang ni. Bible gong u your snow yangi. Habau your snow ka sam lai bu sawang ki kmadu try ke long show bahok but ki score yung bala pli ke jing ang jong ki. Blay your snow. Ada Bible long nag jim snam Jesu la pen kia ba pidwai ban yo kia u blay your snow. Ada blay jong ka kamba pinget ka kamba u blay your snow. Blay uyo snow kat kum ko mon jongu la pit wine the brew ban yo jing penim oh unyo namar ka de mon jo blay bon pen im yo way away kot ka ba kat san tila dangi tips kem ba snow yangi ya ka ai kai ru bangi depan ni tips kem kan bangi yo ya kita ki jing pan ya ki bangi lepan oh hallelujah. Ong jam hallelujah. Ladang snow shania ba uyo snow ye ke jing pan jongi. Bat baka ni pan kat kum ka mon jongu. Kum ta ni snow skemru bangin yo priang. Ye ke ei ka ba ni pan. Hallelujah. Walada pimpat yo I pimpat kta menta pimpat yo I mentan rai pis ngau scam bagi baro kilong kibala bat ye katang ba pipan piyo priang bagata ka dei ka jingai. Hallelujah, hallelujah. Oh wonderful Jesus udan ka bor ba udan ka kamba kan mau ka por badang sedang ka ministry dang le ban shikri ke jing da wa ka bachur
Bar nga ong atrai la da me ai nga tang ka skutar nga labiang. Nga kwa ban lech to hagyu ka sngi. Hagway ka por, kaway ka long kami, kawan banong pastor ni shabi. Nga kwa ban ay present ya ka skutar shabi. Nga la yo ban penon kami da ka skutar, da ki bon taligis nam. Kapoy ka por, baga jingdawa ka babon nga ong try ba nga don kami kali. Bat kata ka jindon kam kapun na ka donut jo nga. Kapun na ka ni ka donut. Adu ba nga ya tu ayi nga tu shikway bangan yo kali. Ngam na ngam dayo driver nga syong kali nga pay kumnu ki briyo kinya. Ngam syom lay ka driving school. Henry kata nga po na ka donut ban nga ong mentay ubnay blayo nay. Iway long kumiyong pinyo ay taga kali stang mapilay tit na yaw. Itip nga day ka OA bat kay ka jing yo jo nga bat kumnungan yo ay taga kali. Anday hagaway gasngi kata kali lawan bu the way driver haying banong kani kaday kali baon ay yo fin riungot ki briu ki yeng ratba bat ki kan show ki pisa ki ong ki kwa ban tit present yo pi pastor bat ki ay de kali second hand car ngayo ya ka daka donut jong ke jingkaben nga priang Henry kita baro ki wan na kata ka jingait ka bangapan nga ngait bau blew yo sngaw bar komta nga priang shwa bangan yo I de kali kan wan ngala nya lupa ha ke jingait ngala yo ilpa bang syong bar ngala yo tu ngala pla but everything kumba kala don menta kumba ngala yo kta but kata ka ba wan nga kala dei ka ba ar ngamol banong kabenta baneng kong ngalangait bangalayo bat ngakta ya ka kata ka bangayo kta kamde shu jingait kadai ka bangashu confirm ya ka ai ka bangalayo henry ngaladep ngait bangan sayo bat ngalayo ya ka ngapun hakakpo jo ka jingait hallelujah bat anda bagalaka ka jingait de hangta ka bible ko angkum no ladapi Pan kat kum go monjo blay u yo snow balada pitip u yo snow pinyo yaka but pinyo diang yaka hallelujah ngai bon breng jo pi don ngi chi sang pi don ngi jo ngi testimony da ki jing duai jo ki jingai da ka ta ki jing pla jo ki jingai ba pila le ba pila yan blay lo jubab hadu menta tong yin ong hallelujah Kata day ka kamba ka joblay. Then man ka tao ng ong ka prayer of faith according to the word of God. Pidon kamban ngay gani kasam kabalay busaw kot bakatsan ko ong kumnay. The eyes of the Lord are on the righteous. Wow, ki kemaru try kalong show bahok, but ki score jong ubala please ki jing jong ki, and his ears are open to their cry. Uyos ngo, baar ko rin sanyo ka ong kumni ngan puli na ka Bible ba pinyos ngo, ar ko rin sanyo hagabaw Paul uto yakani ka shiti siya kita ki bahok. But sakita ki kun jo blay kabo ong kumnay. Praise God. Namar ngiyad na ka jingay omda ka jingyoi. Hallelujah. Ong baro hallelujah. Ngiyad na ka jingay omda ka jingyoi. Kanom penskemi ay da ka bangayoi. Namar ka bangayoi kalaban kala. Henry ka jingay ka skam. But ngam ngay ka ay bangayoi ladang ngayoi ka ay basniw. Nganom laban ngait. Let's say we tear man meet. People snew. We gave was snew. What no mong home and tiger ski and longer was snew. Namar pimyat kat bakum do jing pot snew jo pim man and meet. Piyat kat bakum ga jingait. Bow play wong and long and kat lembat pi. Hallelujah. Hallelujah. Kita kidai ki benta ki bangi haban snoto. Dai namar ga daw ka jingkali ka don. Yakini ki jingkali ka ba ngakwaban kali swabangan penkut ya ke jingkran. What is to live by faith? Kamud ayu ban im de ke jingat. Ban im de ke jingat. Kalong ban yo I ya kita ki bom la long ha ke jingim jongi. Bakila ban long. Kata de ke jingim jo ke jingat.
Baro ngan namong kerteng ye kijinge. Baro kibabio iba kamla banlong. Haka jingem jopi. Henry kata kan kala bat kala banlong. Bayoi baro ke besniu sudah. Henry ka jingeng kan penbawat ye ke besniu baro. Baro ki jingdu sudah. Henry utrai un pen bapat ye ke baladu sya ke jing pen temai. Pio iba pim doni ye shisha lemboy lembiang bom doni ye namar ki jing don kam ki ba bon hakman ki ba pimla ban kot ban yo kat kum gata ka ba pi don kam. Impossible for you to reach to what you need. Let it to meet all your needs. Pi kalong ka bom la shisha Henry ka jinge jong pi how play ba ka tin jo ka pen la ya pi ban poi shata kata ka dei ka jinge ban im de ka jinge de na ma de ka dau hang ni yo I ba kita ki kalimat ki bangi shani outright bat bangi pen lei lut ki jingmut ki berkat ka tin jongu. Bad abang ila pule bad wad ya ka ktin jo blai bad ki jing kolar jongu. Abang ila puson ya ki jing tho ba ko ya ktin u blai. Bad ka ta ka ktin ka rise up ka yeng ka mi na ka donu jo pi ban pen scam ya ka ta ka ba pingai bad scam ya ka ta bad ai ba kan long kum ta bad kan ya ru kum ta bad kum ta ka dei ka jingai. Hallelujah. Akan mau hagi snam arjari way habangi yale bisa ban late cepo Belgium. Kedegeri ke bae haban yo bisa. Yala sa artiyo hadelhi. But man ke step ni late ban hajir ban report. Wait in away passenger ki bamut ban late ke yam nang ta namar la stam ye ke passport yung ki kemut mio bisa. Mio bisa. Mio bisa. Man ke step dan bayam dan bela buk tiket Romeo bat kumta Henry Shua ban mi na ying bleu ai ke ktin hanga wong ye ke bau bleu la pli am don bala ban khang ye ke bau bleu khang don bala ban pli kani ka shu im ma po ka don u jonga paro ke ti art yo ha ka kalimat bangin mi no la shisngi u blei ukran ye ke bisa jongi menta ke sngi But udah kot da Aisyah idut yengi da penrung yengi hai da ke kamera da kita ki consultant jong ke embassy but kita thon yo I da ke kti da kmat la jong ba kita thok kita penstat ba jong kani ke dai ke jong pi hallelujah hallelujah ngim shom le pediang tang na counter ki penrung yengi cepo office ki Aisyah yengi hangta but ki pendep ye da ke kam kum ke kam urgent ba dai ban le no namar artayo Lasu spending ke kam bat omdan bepek ye ke file jongi henry ko order ke wan kinsan badai ban le no ye gani bat kila penstet kat bala bat ngayos ngau bagani ko wan ke na po Europe no sorry na po Belgium ban ai ko order ban le no ban clear ye ke bisa jong kini ki arngot manga badilok kaktin ba wan no blay kalong ye kay bo blay la plim dan bala ban khang Kau scam sebab kau donut ngam don kentin bantuai sibun. Shud scam kata kentin, bagata kajia sisa. Hallelujah. Kata kadai kajingat bapi yang hak kentin ublay. Om namar bapi la, om namar bapi don, om namar kanung no kaplan air. Day namar kentin jo ublay. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Kajingkali kabar. What the Bible says about living by faith. Kumno ke Bible ko ong ban im de ke jingat ke jubab kalong na ke benta ke gospel ubohok lapen pau no show briu bau long ubohok da ke gospel u Jesus Christ leng bau Jesus ngilong ki bohok la saji de ke snamu Jesus lapen baptis ke Jom ke jing pen baptis, bala pendap yang ido mensim jo blay, bat baro ke wan no blay, bat ngilong ki bahok how blay. Kom ta ke Bible ke ong, u bahok un im de ke jingat. Ha ke shidi si Hebrew, kaya tu ia ke ni, bau bahok un im de ke jingat.
Ubahok unim da kejingat namar la to ya ka baun im da kejingat bar nga kentu ya pi im da kejingat compare la ka long kumno ka pertai ka kala da lendang da pelup ki ayom ki laban kala ki jinjia ki balaban cia kat bacia henry ubahok unim da kejingat bar kadu tau bangai onom peneran bu kho ya hallelujah namarungai ya ka ktin jo blai what like business ki laban do so dam what la ki AK baro ki la ban yo I bakin close down no bakin chia no wala ki chingpang ki klam ki la ban chia wa ka jing san char wat ka no ka bala ban chia ha ka jingem jo pi la ne ba pim la ban proceed pi yo I ka career jo pi kan kut no bar ka la ban flop no ka plan jo pi ka la ban sabai no henry ngong ya pi ba hok ko dem na ka jingai ba on pen long kam ya ka wei ka ba pi ngai yo try deu try ban pen long kam hallelujah un wengi ki wei pat un tep ya pi un wengi yo mau jing khang yo mau ba pin jen thut un pen ya ya la pi ka lenti ban be un thau tmai ya ka ta ka bla rim but un ai yo un ai slap ya ki ta ki badon kam slap un leb hai ki ta ki badon kam ban leb ha un ne ko dei u play bang shakri ong lang baro ba hok un em da ka chingai ong jam u ba hok baro un em da ka chingai hallelujah ong kum ni ngalong bohok au kres bat ngan im da ka jinget compare hallelujah ka siet ni ka kriat compare ka long kum no im da ka jinget oh hallelujah compare ka bang account jo pi ha ka tei ha po bang kamla ban supply ban meet ya ka needs jo pi wanom im da ka tei ka bang account jo pi wanom im ya ka balance ka ba pi don hang tei henry im da ka jinget hallelujah hallelujah kata ding jingai lesib yo iki bil ki babon babimla ban siu but what nom shania ka jingyo jo pi what nom shania ki pado yong what nom shania hakita ki salary ba pi yo what nom shania ki business ba pi try shania ha ublay baru bahok unim tak jingat baru blay wang anam sya bau bahok on peneran bu ko ya u war ki ing jo u ko weiru kanam ken hallelujah glory to God tungin ong biang hallelujah ke jingkali sakaway pat jingkali kelong why is it important to live by faith balai kalong ke badon kam ban im na ke jingat kata ka dai ke jingkali ke jubab kalong faith ka jingat kam dei tangkata ka ba kibriu kila ban ong bau bleu sumari ki ka por jo ki jingat kam dei kata ka jingat kam dei tang tau telai ubala ban palaim yo briu ha bau yap jelap ka jingat kam dei kata bangin duai blei tang ka por ka top time leni ki por jo ki jingat in duai blei kam dei kata ka jingat kam dei kata ka jingai bat kam dei tang ba ka sui rap ye pi hai por ba pi don kam palat kam dei kata ka jingai hani yo I ka jingai ka ba ni snow tuang ni kalong ka ba don kam the more ubreu udai ban im da ka jingai kat bau dang im hakani ka pertai namar dai tang ke jingai kabalaban sumario briu habau im hakani ka pertai hapanang dan kam jingai chu kata ka dai ka wei namar gi yat hakani ka pertai ngi im hakani ka pertai ka jubam ka ba ar kalong ka jingai ka yarap yangi hakipor paro kata ka dai ke jingai kabalongkum ka jing shai hakilenti jongi kabadum ka jing shai kalong kata ka jing rap ya kabanai bor yangi habang itlot hakapor batlot bat penklan yangi kata ka dai ke jingai habapidon kata ke jingai kabat ya pi dayang taba ka kababiyat ka ngam dayang tagading
kanam jilia ya pi deyang tau sing unam bam ya pi deyang ta ka kram kadam kta ya pi deyang ta ka jingduk kanam la ban pen le rai ban pen krong pu ya pi deyang ta habaki jing kinam la ban job ya pi namat pi don ha ka bor jong kata ka jing ya ka ktinu blai kom ta ka bible kom lada klem ka jing without faith we are nothing klem ka jing ngim la ban im but คำตามมาบังเย่งหักจิงไงหักตีนกับโจบเลยกันนี้ก็ลงกับบันตากับบังอีดอนคำคมตากับจิงไงก็ลงกับบัดดอนคำอุเนรังบาชิสปาอุยอกับจิงไงกับคราวบัดละเป็นเขี้ยวเชกรีจงโอบัดกับจิงไงจงพีกันลงกับคราวนั่งในสปรัง challenge กับจิงเอ็มจงพีฮาเลลูยาองละดังได้บันเล็กนอกงันเล็กได้กับจิงไงละดังได้บันอิ่มงันอิ่มได้กับจิงไงบัดได้กับจิงไงUbleun sumar, ye ki jingdon jingem, ubleun pendap, ubleun kerku, but ublei ngan job daga jinget haga tin joblei. Hallelujah, amen. Ngala poi she ko bakot jong ka jing hikai, haga ni ka step, but saja sin pat ngakan tu ye pi, bangin im daga jinget, bagata ka jinget yo pi kan long ka bakraw, haga tin joblei, tungan duai. Praise the Lord. Hallelujah. Try by it. Ngawan ban ay ngo yame. Nagabanta ka ni kaktiin ka ba? Nila kren na blay. Ay bakan rung hakan dono jung i way per way. Baki brayo ki ban mi nang ni. Kim desu ki ordinary person. And ray ki brayo ki belong extraordinary. Na marki don ka daga jingay jong. Ki hami ablay bar kaktiin jome. But when you eat, you can penlong kam jome, you can jingim jong ki hagru kom baper. Bagi testimony ki ba crowd ki ban mi na ki. But bagi la ban yeng hapdeng jong ka ka ding mu sing, hapdeng jong ka klam, hapdeng jong jumai, hapdeng jong ki jingkala ki ayom ka jusen syar ka jingduk ka jintangan ka nem sniu bat ki babon. Kin yeng na ba hok un im na ka jingat ablay. Nga aingo nam tani ka por. Haga kerteng ka daw Jesu ba na Nazareth. Blessed be the name of the Lord.